Ïaroh ïa U Trai, nga dap da ka jingkmen sa shisien ban ïoh ban ïakren bad phi ha kane ka por lyngba ka ktien ka jong U Blei. Nga ai khublei ïa phi uwei pa uwei baroh ha ka kyrteng U Jisu, ba nga ngeit ba ka jingsuk ka jong U Trai ka synshar ïa phi. Ha kane ka sngi bad ha kane ka taïew hi baroh shi taïew ngan kren na ka Salm kaba 23, kawei pa kawei ka dkhot. Ba nga ngeit kane ka jingkren kan da long ka jingkyrkhu na ka bynta jong phi iwei pa iwei baroh. Kumta nang ïai bud na ka sngi sha ka sngi ban sngap ïa kane ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei, khnang ba ngin nang sngewthuh shuh shuh ïa ki meaning ïa kaba ka ktien ka jong U Blei ka don ban kren na ka bynta jong ngi. Nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa phi lyngba kane ka jinghikai ha kane ka por bad ha kane ka taïew hi baroh shi taïew na ka Salm kaba 23. Ktien ka jong U Blei ka ong, ka Salm 23 ka dkhot kaba nyngkong ka ong kumne: U Trai u long u nongap langbrot jong nga, ngan ym kyrduh. U Trai u long u nongap langbrot jong nga, ngan ym kyrduh. U David u dei u nongap langbrot. Bad u tip bad u sngewthuh bha ïa ka dohnud jong uta u nongsharai lane uta u nongap ïa ki langbrot. Ka dohnud jong u ka long kumno? Ka dohnud jong u ka dei ka dohnud kaba sngewsynei na bynta ki langbrot. Ka dohnud kaba kitkhlieh, kaba bahkhlieh na ka bynta ka jingim jong kita ki langbrot. U dei u nongap uba pynbiang ïa ki phlang, u dei u nongap uba ïada ïa ki suri ïa ki sing, u dei u nongap jong kita ki langbrot uba pynbiang, uba pynbit nadong shadong ïa ka jingdonkam jong kita ki langbrot. Bad dei hangta u David u ong, kumba ma u u long u nongap langbrot uba ïada ïa kita ki sing, ïa kita ki suri, ïa kita ki dngiem, u ong ba U Trai u long u nongap langbrot jong nga. Te dei hangta u sngewthuh ïa kaei kaba u long kum u nongap langbrot, khamtam eh u sngewthuh lada U Trai u dei u nongap langbrot jong u, ïa kaei kaba u un kyrduh. Ka jingkylli ka long ha kane ka sngi, phi shah ne em ba U Trai un long u nongap jong phi? Phi ailad ne em ba U Trai un long u nongbsa jong phi? Phi ailad ne em ba U Trai un long u nongïalam ka jingim ka jong phi? Phi shah ne em ba U Trai un long uta uba ha khlieh jong phi, ïa kaba phi phin pyndem, ïa kaba phi phin pynrit ha khmat jong u? Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba baroh ngi la long kum kita ki langbrot. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh na u Isaïah 53 ka dkhot ba 6, ka ong kumne ka ktien ka jong U Blei: Ngi baroh kum ki langbrot ngi la sakma, ngi la phai noh uwei uwei sha la ka lynti. Te U Trai u la buh halor jong u ïa ka jingbymhok jong ngi baroh. Ka Baibl ka ong ba ngi ngi la long kum kita ki langbrot kiba la ïaid sakma ha la ki jong ki lynti ki jong ngi, ngi la sakma, ngi la phai noh uwei uwei sha la ki jong ki lynti, ngi la ïaid katba ngi sngewmon, katba ngi sngewbit, ngi la ïaid sha kata kaba ka dohnud jong ngi ka ïalam. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi, te U Trai u la buh halor jong u ïa kata ka jingbymhok jong ngi baroh. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ba kum ki langbrot ngi la sakma, ngi la ïaid la ka jong ka jong ka lynti, ngi la leh pop ïa U Trai. Namar ka lynti ka jong u briew hi ka dei ka lynti kaba leh pop ïa U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, phin da pule Proverb 14 ka dkhot kaba 12 ka ong, don ka lynti i kumba ka beit ha u briew, hynrei ha kaba kut ka long ka lynti jong ka jingïap. Te dei hangta ba ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ka bainong jong ka pop hi ka long ka jingïap. Te dei hangta kum ki briew ngi la ïaid ha ka la ka jong ka jong ka lynti. Bad kata ka lynti ka dei kaba la ïalam naduh u kpa tymmen, u kpa ba nyngkong jong ngi, u Adam. U Adam u la ïaid ha la ka jong ka lynti. U la kohnguh ïa u Soitan bad dei hangta ba ka pop ka la wan. Te dei hangta ba ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ka bainong jong ka pop ka long ka jingïap. Balei ka long ka jingïap? Ka daw ka long namar ka pop ka pynïap. Ba u kpa tymmen jong ngi, u Adam, na u ka la pynbit pop lut ïa kita ki pateng kiba nang wan na u. Te dei hangta ym don uwei u briew ruh ha kane ka pyrthei uba hok, namar la bit da kata ka jingpang pop na uta keiñ uba pop, wat ïa uba khuid ruh u pynjakhlia. Kumba ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi, ha ka por mynta ngan kren biang ïa kata, nga la dep kren ha ki episodes kiba la dep. Haba u nongpang ñiangthohlieh u ktah ïa uba khuid, wat uta uba khuid u ïoh bit ïa kata ka jingpang. U ïoh bit ïa kata ka jingpang ban ma u ruh u pang lang, namar ka don ka bor ha kata ka jingpang ñiangthohlieh, lane kata ka leprosy, ka jingpang ñianglyngkut, ban pynbit wat ïa uta uba khiah. Ka don ka bor ban pyntngit, ka don ka bor ban pynpang bad ka bor ban pynïap ïa uta uba khuid. Namar ka bor jong ka pop ka khlaiñ haduh katta katta. Kata ka dei ha ka por shuwa ba u Jisu un wan. Te dei hangta, ynda haba u Jisu u wan, kaei kaba u leh? une u bakhuid u wan ban ktah ïa uta keiñ uba pang ñiang lyngkut, ïa uta uba pang ñiangthohlieh. Bad haba U Trai u ktah, kata ka bor jong kata ka jingpang ñiangthohlieh kam lah ban ktah ïa uta u bakhuid. Hooid, ka don ka bor ha ka ban pynjakhlia, hynrei kata ka bor jong u bakhuid ka kham khlaiñ, ka kham khraw, ka kham don bor ban ïa kata ka jingpang ñiangthohlieh ñiang lyngkut. Te dei hangta haba U Jisu u ktah ïa uta uba pang, uta uba pang u ïoh khiah. Bad dei hangta nga kwah ban ong ïa phi, kata ka dei ka good news. Ba baroh ngi la ïaid sakma la ka jong ka lynti ka jong ngi. Ngi la ïaid uwei pa uwei la ka jong ka lynti. Sngew kumba ka beit eh, sngew kumba ka biang eh, naduh ka por jong Adam. Hynrei kaba kut ka long ka lynti jong ka jingïap. Ka bainong jong ka pop ka long ka jingïap. Te daw ym don uwei ruh u briew uba lah ban lait im. Ainguh, praise the Lord, ngi ainguh ïa U Trai ba U Jisu bahok u la wan. Ba une U Jisu bahok u dei ma u keiñ uban wan wad ïa ngi kita ki langbrot kiba la jah noh. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, phin da pule na Lukas lynnong ba 15, ba U Trai, hooid, u wan ban ïashong, wan ïabam bad kita ki nongpop. Haduh ba ki Pharisi ki da dom, ki da shrai, ki da bitar, ki ong, kumno ba une U Jisu u leit ban ïashong bam bad ki nongpop? Kumno une U Jisu u leit shong ban bam bad ki nongpop? Ba phi tip mano ba isih ki nongpop? Ki dei tang ki nongpop hi kiba isih ïa ki nongpop. Ki nongpop ki isih ïa ki nongpop. Phin kynmaw ïa kata, ki dei ki Pharisi, ki dei kita kiba la wan ban wanlam ïa tu ka briew kaba la leh pop, kaba la ïoh bat ha ka por ba ka dang leh awria, ka dang klim, ka dang leh ïa ki kam jakhlia, la ïoh bat ïa ka, la wan ïalam ïa ka ha khmat jong U Jisu. Bad katkum ka aiñ ka jong u Moses ka long ba ban len thymmai ïa ka, ki ong ïa U Jisu, leh kumno ïa kane ka briew? Phi, kine kiba pop ki wan ban ïalam ïa kane kaba pop. Bad dei hangta U Jisu u ong, uno uba da pdeng jong phi uba khlem pop, ka wang ïa u maw banyngkong. Te dei hangta baroh ki sngewthuh ba ki long kiba pop, kim shym la nud ban kawang tang iwei i mawrit ruh ïa kane ka briew kaba pop. Mano ba isih ïa kane ka briew? Ka dei tang ki nongpop. Ki nongpop ki isih ïa kane ka nongpop, ki mut ban pynïap noh ïa kane ka nongpop. Te dei hangta haba U Trai u plie ïa kane ka jingshisha ba la pynsngewthuh ïa ki baroh ba ma ki ruh pleng ki dei ki nongpop. Bad kumta ki la phet noh na kata ka jaka, ym shym la don uwei ruh ba la kawang ïa u maw ha kane. Tang uwei u maw ruh ym shym la kawang ïa kane ka briew. Bad dei hangta une u bahok u pdiang ïa kane ka briew kaba awria. U pdiang ïa ka, bad haba U Jisu u pdiang ïa ka, kane ka briew ka ïoh khuid, kane ka briew ka ïoh long hok, namar ka jingïeit ka jong U Trai bad ka jingisynei ka jong u, bad ka jingaiei ka jong u, ka kham khraw ïa ka pop jong ka. Ka kham khraw ïa ka pop jong ka. Ka jingïeit ka jong U Trai ka kham khraw ban ïa ka pop. Bad dei hangta kane ka jingïeit ka jong u ka wan rung ha ka dohnud jong ka. Ka jingpynksan ka jong u, ka jingpynim ka jong u ka rung ha ka. Bad kumta keiñ kane ka briew kaba pop ka la kylla long hok naduh kata ka sngi. Kiba pop ki la ïaphet. U bahok u la pynkhiah ïa kata ka mynsiem, um shym la pynrem ïa ka, pynban u la pynim ïa ka. Ba u ong tang kawei, khie leit noh tang ba wat leh pop shuh. Namar pha la hok naduh kane ka sngi. Nga la pynksan ïa pha. Ym don ba pynrem ïa pha. Nga ruh ngam pynrem ïa pha, ong U Jisu. Te dei hangta kum ka langbrot kaba la sakma, U Trai u shem ïa ka. Bad dei hangta uwei pa uwei briew u la ïaid ha ka la ka jong ka jong ka lynti. Ym don uwei ruh bahok, ong ka ktien jong U Blei. Ym don uwei ruh em, ym don uwei ruh bahok. Baroh ki la leh pop, ba ngi la duh lehnohei ïa ka burom ka jong U Blei. Kum ki langbrot ngi la sakma ha la ki jong ki jong ki lynti ki jong ngi. Bad dei hangta keiñ ba ym don uwei ruh uban lait im. Ainguh ba U Trai u wan wad ïa ngi. Ba ka ktien jong U Blei ka ïathuh, Gospel u Lukas lynnong kaba 15, naduh ka dkhot kaba nyngkong ter ter. Te ki nongkhrong bad kiba pop ki la ïawan hajan jong u ban ïohsngew ïa u. Kiei? Ki nongkhrong, kiei? Kita ki tax collector, lane kita ki briew kiba lum khajna. Kine ki briew ki dei ba kumno? Ki dei ki briew kiba bam klop, ki dei ki briew kiba leh donbor, ki dei ki briew kiba leh pop, nga lah ban ong noh. Bad kita kiba pop keiñ, kiba pop ha ka rukom bapher bapher. Lehse kiba awria, kiba klim, kiba ïaleh ki jingleh kiba thala, kine baroh ki la ïawan hajan jong U Jisu ban ïohsngew ïa u. Hynrei ki Pharisi bad ki nongthoh ki la ïakhñium eh, ki da ong, pleng une u briew u pdiang sngewbha ïa kiba pop bad u bam lem bad ki. Te u la kren ïa kane ka pharshi ha ki, u da ong, uno u briew na phi uba don 100 ki langbrot, bad lada jah noh kawei na ki, u bym ïeh noh noh ïa ki 99 ha lum ban leit wad ïa kata kaba la jah noh bad ban shem ïa ka? Te haba u la shem ïa ka, u la buh ïa ka halor ka tyrpeng jong u da kaba sngewkmen. Bad ynda u la poi sha la ïing, u la khot lang ïa la ki lok, bad la ïa ki pala marjan, bad u la ong ha ki, to ïakmen lem bad nga, naba nga nga shem ïa ka langbrot jong nga kaba la jah noh. Nga ong ha phi ba kumta ka jingkmen kan long ha bneng na ka bynta uwei uba pop uba kylla kaba mut, ban na ka bynta ki 99 kiba hok, ki bym donkam ïa ka jingkylla kaba mut. Kaei kane kaba mut U Jisu u ïeh noh ïa kita ki 99? Kiei kita? Ki dei ki angel ki jong u ha bneng. U ïeh noh ïa kita ki 99, bad u ïeh noh ïa kata ka bneng, u wan ban wad ïa nga bad ïa phi, kata kawei ka langbrot kaba la jah noh. Bad haba u wan na bneng sha khyndew, u wan ban wad ïa nga bad ïa phi kiba la sakma, u wan ban wad ïa nga bad ïa phi kiba la dei ban ïap ban jot noh. U wan bad haba u shem, u shim ïa ngi, u bah ïa ngi ha ka tyrpeng ka jong u, bad u da sngewkmen eh. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi ba phi, phi dei kata ka langbrot. Nga dei u langbrot uba U Trai u la shem. Bad ïa phi ruh u kwah ban ïashem ha kane ka sngi kaba mynta, ba namar phi dei u langbrot jong U Trai. Kam pher phi la leh aïu ha ka jingim ka jong phi, kam pher ka pop aïu phi la leh, kam pher ka jakhlia aïu kaba phi la leh, kam lei lei kata. Namar U Trai u wan khnang na ka bynta jong phi. U wan ban wad ïa phi, u langbrot, ka langbrot kaba la jah noh. Phi la ïaid ïa ka lynti ba phi la dei ban hap noh sha riat. Phi la don ha ka jingma, ha ka tmier jong ka jingïap phi don mynta. U Trai u wan ban pynsngew lyngba kane ka khubor, ban ong, nga ïeit ïa phi, bad nga kwah keiñ ban kdup ïa phi. Ngan bat ïa phi ha ki shadem ka jong nga, ngan rah ïa phi ha ki tyrpeng ka jong nga, bad ngan da sngewkmen eh haba nga shem ïa phi keiñ. U Trai u long u nongap langbrot jong nga, ngan ym kyrduh. U Trai u dei ma u keiñ uba long u nongap jong phi. Lada U Trai phi pdiang ïa u ha kane ka sngi, phi ong, Trai, nga kwah ba me men long u nongap jong nga. Phi tip ne em, U Trai un pynbiang na dong sha dong ïa ka jingim ka jong phi. Lada phi pule ka shithi Petros 1, 25, ka ong kumne ka ktien ka jong U Blei: Namar phi la ju leit sakma kum ki langbrot, hynrei mynta la pynphai pat ïa phi sha u nongap langbrot bad u nongsharai ki mynsiem jong phi. Ngi la ïaid sakma, ong ka ktien ka jong U Blei, hynrei mynta la pynphai pat ïa phi sha u nongap langbrot bad u nongsharai ki mynsiem ka jong phi. Bad dei hangta la pynphai ïa phi kane ka sngi sha u nongap langbrot jong phi, ba uta keiñ uban sharai ïa ka mynsiem ka jong phi. Bad kynmaw ïa kane, ba ym don da uwei pat u nongap langbrot uba sngewkhia na ka bynta jong phi. Ym don da uwei pat u nongap langbrot uba lah ban leh ki kam bah, uban pynim ïa phi, uban sumar ïa phi. Hynrei dei tang U Jisu uba long u nongap langbrot. Dei hangta U Jisu da lade hi u ong ïa kine ki ktien. Lada phi pule Ïoannis ka lynnong kaba 10, ka dkhot 11, u ong, nga long u nongap langbrot uba bha. I am the good shepherd. Nga dei ma nga keiñ uta u nongap langbrot uba aiti noh ïa ka jingim na ka bynta ki langbrot ki jong u. Bad dei tang ma u uba risk, dei tang ma u uba ïeit, bad dei tang ma u uba aiti lut, uba khlem shym la tyngkai ei ruh em na ka bynta jong phi, u langbrot uba la jah noh jong U Blei. Phi dei ba la mih na U Blei, bad phi dei mynta ban wan phai biang sha U Blei. Hooid, kum ka jinglong briew teng teng ngi leh bakla, ngi sakma, ngi sarong, ngi ïaid ha ka lynti, ha la ka jong ka jong ka lynti ka jong ngi. Hynrei mynta U Trai u khot pat ïa phi, u ong, wan noh langbrot jong nga. Nga tip ba phi, phi la sakma, phi la lynga, ka don ka jinglynga ha ka mynsiem ka jong phi, phi don kata ka jinglong thylli ha ka dohnud jong phi, phi don ïa kata ka mynsiem kaba sngew pisa, ka bym don kata ka jingshongsuk hapoh ka dohnud jong phi. Phim nang ïohthiah, phim nang ïohdem, phi sngewthuh ba phi la sakma, ba ka jingim ka jong phi ka don ha ka jingma. U Trai ha kane ka sngi u ong, khun, nga ïeit ïa phi. Nga ïeit ïa phi, nga kwah ban kdup ïa phi. Wan noh sha nga, wan sha nga, namar nga shem ïa phi ha kane ka sngi. Bad ha kane ka sngi ngan thaw thymmai ïa ka jingim ka jong phi. Bad U Jisu u ong kumno? Ba ka ktien ka jong U Blei ka la ïathuh lypa ruh na u Esekiel ka lynnong ba 34, ka ïathuh shaphang une u nongap langbrot. Ki langbrot jong nga ki la ïaid sakma sha ki lum bah baroh, bad halor u lum rit bajrong baroh. Shisha keiñ ki langbrot jong nga ki la sakma halor ka khmat ka khyndew baroh. Te ym shym la don uwei ruh uba ïit lane uba wad nadien ïa ki. Ki langbrot jong nga ki la sakma, ong U Trai, ym don uwei ruh uba la ïit ïa ki, ym don uwei ruh uba la leit ban wad ïa ki. Hynrei dei ma nga keiñ, ong U Trai. Ngin ïa pule ka dkhot ba 16, ka ong, ngan wad ïa kaba la jah noh. U Trai u ong da lade hi, ngan wad ïa kata kaba la jah noh. Ngan wanlam pat ïa kaba la beh noh. Bad ngan spaiñ ïa kaba la kheiñ noh. Bad ngan pynshait bor, ngan pynshait ïa kita kiba pang. Hynrei ïa kiba sngaid bad ïa kiba khlaiñ ngan pynjot. Ngan bsa ïa ki ha ka jingbishar. U ong ïa kita kiba sngew sarong, ïa kita kiba sngew hangamei, ïa kita kiba sngew biang ha lade, kita kin jot noh, ong U Trai. Hynrei kita keiñ kiba la jah noh, u ong, nga wad ïa ki. Ïa kita ïa kiba la beh noh, u ong ngan wanlam pat ïa ki. Lehse phi la shah beh balang, la shah ot balang, lane la shah beh na ïing, lane la shah beh na ka shnong ka thaw ka jong phi, lane ym don ba sngewtynnat shuh ïa phi, ym don ba sngewbang shuh ïa phi, phi don phi thiah ha surok ne phi don haei ngam tip. Ka jingim ka jong phi ka long ka jingim kaba marwei, U Trai u wan ban wad ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta. U ong ngan wanlam pat ïa kita keiñ kiba la shah beh noh. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong, bad ngan spaiñ ïa kiba la kheiñ noh. Lehse phi don ka jingkheiñ, la kheiñ ka shyieng kaba kynja mynsiem ka jong phi. U Trai u ong ngan spaiñ ïa ka dohnud kaba la pait ka jong phi. Ngan spaiñ ïa kata ka mynsiem kaba la mong ka jong phi. U dei U Trai uban sop spaiñ ïa phi. U ong nga la wan ban wad ïa phi kiba la jah, ban wanlam noh ïa phi kiba la beh, ban sop spaiñ ïa phi keiñ kiba la mong bad ïa kita kiba la kheiñ. Bad u ong de kumne, bad ngan pynshait keiñ ïa kita kiba pang. Lehse phi la pang, phi pang ka mynsiem, phi pang ka dohnud ka jong phi. U Trai u ong ngan pynkhlaiñ ïa phi, ngan pynshait ïa phi, ngan pynkhiah ïa phi. Bad nga ngeit naduh kane ka sngi kaba mynta U Trai u shem ïa phi. Haleluya. Ka don ka jingkmen ha bneng haba kawei ka mynsiem ka wan sha ka jingkylla kaba mut. Bad ka jingangnud ka jong ngi nangne ka long ba ma phi phin ïoh ïa une uba bha tam. Phin ïoh ïa une uba ïeit tam ïa phi. Phin ïoh ïa une uba sngewkhia ïa phi. Phin ïoh ïa une keiñ uba don ka jingkitkhlieh na ka bynta ka jingim ka jong phi, uba khraw ban pynim, uba khraw ban leh ïa ki kam bah. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne, Isaïah 63 ka dkhot ba nyngkong, uei une uba la wan na Edom bad ki jaiñ jong u ba la airong ha Bosra? Une uba pynphyrnai la ki jaiñ jong u, u da ïaid phieng ha kaba khraw ka bor jong u. Nga uba kren ha kaba hok, uba don bor ban pynim. U Trai u dei uba don bor ban pynim, u long uba hok. Une uba hok u ktah ïa phi kane ka sngi, un pynlong hok ïa phi keiñ. Haleluya. Ai ba U Trai un long u nongap langbrot ka jingim ka jong phi, to long phi ki langbrot ki jong U Trai. Haleluya. Ngin ïa duwai kane ka por ka mynta. Haleluya Trai, kane ka por ki don shibun ko Trai ki mynsiem kiba kordor kiba la sakma na me. Ki long ki briew ko Trai, hooid, kiba la sakma, ka bor jingdum, ka bor kongrat jong bymman ka ïalam bakla ïa ki. Don na pdeng jong ki ki pyrkhat da leh kumne, da leh kumtai, da im kumne, da im kumtai, kan biang ïa ki. Hynrei kim tip ko Trai ba kata ka lynti ïaid ka jong ki ka lam ïa ki sha ka jingjot. Bad Trai kane ka sngi ki sngew kane ka khubor, ba kata ka khubor ka long ba me wad ïa kine ki khun ki jong me Trai, me wad ïa kane ka khun ha kane ka por. Hooid, nga sngew ka don sha jngai na la ïing, kam don tang ha Shillong, ka don sha jngai, ka la phet jngai ko Trai, na ki bahaïing ki bahasem, ka la phet jngai na me ko Trai, ban wad ïa kata ka jingsuk jong ka pyrthei, ban wad ko Trai ïa kata ka jingkmen jong ka doh. Hynrei Trai kane ka sngi nga kren ïa kane ka khun ha ka kyrteng U Jisu. Kong, lada phi don mynta, ngam tip phi don ha Mumbai ne, ngam tip phi don ha Delhi ne, ngam tip ba phi don haei, hynrei nga sngew ba U Mynsiem jong U Blei u kren ïa phi. Ba phi la jngai na la ïing, phi khlem ïathuh shano phi leit, ba phi la sngewngiah na ka jingim ka jong phi, phi ong ngan leit ban pynjot noh ïa lade, ngan leit ban pynsngewbha ïa lade. Ba U Trai u wad ïa phi kane ka sngi, u kwah ban pynim ïa phi, u kwah ban leh ïa ki kam bah ha ka jingim jong phi. Phi dei ka langbrot kaba la sakma, U Trai u pynim ïa phi kane ka sngi. Kane ka khubor ka dei special na bynta jong phi, kane ka khubor ka dei na ka bynta jong phi. Haleluya. Bad Trai nga ngeit me wanlam ïa ki mynsiem kiba kordor. Trai, ki langbrot kiba la sakma sha ka thiar ka jong me. Me wanlam ïa ki ko Trai sha kata ka jingker ka jong me. Me wanlam ïa ki ko Trai sha ka jingpynim ka jong me. Trai, mem mon kawei ka mynsiem kan jot noh, hynrei ba baroh kin ïoh ïa ka jingpynim. Trai, nga ngeit me kyrkhu ïa kine ki khun jong me, ka jingïeit ka jong me ka kham khraw ban ïa ka pop ka jong ki. Ha ka kyrteng U Jisu. Haleluya. Amen bad amen. Amen. U Trai u ïeit ïa phi, bad U Trai u thaw thymmai ïa phi naduh kane ka sngi. Un leh kam bah ha ka jingim ka jong phi. U Trai u long nongap langbrot jong phi, phin ym kyrduh, phin ym kyrduh ïa kaei kaei ruh ha ka jingim ka jong phi. Ngin sa ïakynduh pat lashai ka sngi ha kajuh ka por. U Trai un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun. Amen bad amen.